Penyap ki sipai ka Israel khandai pho sangut ha Gaza nadu menem step. Netanyahu ulamaham ya ka thama ka basir khai ba. Om dunaya ka khandai pho sangut ki nong Palestine ki balayam. Ha ki jinghir thama jong ka Israel ya ka Gaza nadu menem step. Katkum ka khubor balayo na ka Al Jazeera Arabics menta ka janmet. Ki he jong ka koi ka khia jong ka Gaza ki layathu bapalat news pa chi phongut ki nong Palestine ki babun ki de ki kanthe bat ki khna ki laya pat kumba khandai spangut ki la mansau hakate ka enclave nadu baka Israel kala penpra ya ka jingsang ya siat hakasi thodeng kadba ki sipai khendau jong ka Israel kidangnya snok tilang haka jinghir thma ya ka Gaza. Menteri rang badu jong ka Israel Benjamin Netanyahu. Ulam maham ya ka phang kabak kham he bat kham khlan chu shu. Haka West Bank balasyakni halor ka thma ka bajur persya ya ka Hamas haga sastre. Khoble sibun.